Iwei nong ai dawai Khasi hapoh Ïew Nongstoiñ, ita dei i Bah John Sangriang, iba ju sumar jait pa jait ki jingshitom. Khamtam kiba ïoh stroke, kiba ïoh khñiang, kiba ïoh cancer, bad kumjuh ruh ïa ka gastric, iba ju sumar bha. Bad i lah ruh ban pynkhem lada donkam ban khem. Bad i ju shang ïew ruh kum ha Ïew Markhasa, Mairang, ha Rambrai, Mawlongsu bad ha Ïew Nongstoiñ. Bad mynta ka step i Bah John Sangriang i la leit jngoh ïa kawei ka longïing kaba don hapoh Nongstoiñ kaba hap hapoh shnong Tiew. Bad i la leit peit ïa kane ka longïing ryngkat ka jingai bad ryngkat ka jingrah kum u khaw bad ryngkat bad ka song pisa. Bad kane ka longkmie ka la shitom mynta la jan shi snem bad i la shu sumar ei ïa kane ka longkmie bad ryngkat i naduh ba dang khyllung ine i khun i la sumar ei haduh ba in da dap shi snem. Te kane ka longïing ka dap sha da ka jingsngewsih lada ngi phai na ka liang jong u kpa namar ba kane ka longïing shym la don u kpa. Bad ka eh ïa ngi lada ngi pyrkhat shaphang ka ïing ka sem lada ym don u rijit uba skhem. Te ine i Bah John lyngba ka jingsngewsynei ki jong i ïa i ka mut i lah ban ai dawai ei bad i lah ruh ban pynkoit. Bad katno ngi dap da ka jingsngewkmen ba ngi ïohi kum kine ki briew ki don ka mynsiem ka jingsngewlem na bynta kiba duk ba suk bad kiba shem ka jingjynjar ka lanot. Te kham ïar ba ïoh u nongsumar ne u nongai dawai uba ju ai ei lane uba lah ruh ban ïarap lane u lah ruh ban peit ïa ki jingdonkam lem ka ïing ka sem khamtam ïa ki riew kynthei. Te kong mynta ka sngi nga wan ne ha ïing ong phi, nga wan peit wan jngoh ïa phi namar ba la dih duwai shi katto te phi la mai sngew lem no mo, kitu ki ong shitom nang kitu ong ki tyrsan nang kitu ki gastric nang kitu ki ong koin ngang a khlieh. Katto phi la dih duwai phi sngew lem no, phi la mai sngew jem de, phi sngew mai en de lem no? La jait shibun. La jait shibun. Te haba phi la sngew jait te phi hap ban shim test ki dawai namar dei re te phi nga pynïarap ei, hynrei ïa bun ki briew kine ki mynsiem jynjar nga shait pynïarap ei katba nga lah mo, nan ba U Blei u la ai ei nga kita ki dawai ki bat te nga pyrshang ban ïarap ei katba nga lah ïa ki mynsiem jynjar eh, namar ba ngan ïarap ïa baroh nga sa lah no. Te ngan ïarap katba nga lah ei. Te phi sa wan shim thikna, wan dih thikna ïa ki dawai lada phi sngew phi ïarap. Te une u Nahlung namar mynnin u beh dap shadem te utu dawai ba nga ai u mai long de lem no ïa kata, u Nahlung? Ma mai. Ma mai. Khoi khoi da. Em de. Te sa da dih thikna te dih da haduh ban da jem namar ba nga ai naduh sdang ka pyndik la haduh da jem wai ba u ïarap ïa kata ka namar kane ong dap shadem ka long re ba phin leh kam ka dih dawai namar bun ki klas ïa. Tang ba kane ong dap shadem, kane hor hor shadem, hap leh pynleh kit khia bha pyndik ki dawai. Ai ba dang. Kalau mo chikata ban ong dih dawai thikna ri dawai la su chabai mo ba ki shu ïarap ei. Mo sa ba phi ong donkam mo mala mala phi la ïarap ïa de su chabai eh mo. Ngam no mo. Jynjar mo. Phi khuslai re kata namar nga ngan pyrshang kat bun nga lah ei kat ba nga dang lah nga wa nga. Kat ba nga dang lah, kat ba nga dang ïoh lad nga pyrshang ban ïarap nan ïa ki briew ki mynjynjar bad ki mynkut lad eh. Hynrei ynda nga lah rat ban ïarap wa ta mo ba nga lah rat namar nga dei te mynshu ba la sngi mynshu ïa te ka mut. Te nan kine ki briew ba nga shait dih pynïarap nga wa ki beh lah beh bun jaka de te nga shait dih pynïarap wa ta ïa kine ki mynjar eh mynjynjar eh ki mynkyrduh eh. Te da kheiñ ha ki liang kam dih dawai ngan pynbatai nga ïa phi khyndiat. Baroh ki briew haba phi en ka ong shaniah nan phi, wat da phi en kita ki ong shitom. Nan ba phi ong ïa nga mynnin ba ka jur palat kata ka ong tyrsan, ka jur palat kata ka gastric, ka jur palat kata ong koin ïa khlieh wa. Lyngba ka ong shaniah ong phi, lyngba ka ong aiti ong phi ka mut nga ngeit skhem baroh ki briew lada ki aiti bad ki shaniah nan bu shaniah phi. Wat ki bu wan shim dawai ha dukan ma kin sa ïoh ïa kata ong myntoi bad kin sa ïoh ïa kata ka ong koit ong khiah. Hynrei ki briew ban ong ba ki shu leh ki shu wan shim hynrei kata ka ong shaniah, kata ka ong ngeit khlem da en, wat da ki en kino kino ki jait ong shitom ha ka met. Nga tharai ba kam myntoi. Bad kaba nyngkong eh phi dei ban buh ki ang duwai miet bad sngi na bynta ba U Blei un peit un jngoh ïa ka ïung ka sem, ïa ka ong ka duh ong phi. Bad kam ka dei re te phi nga ong ïa baroh ki briew ki mynjynjar ki mynshitom. Lada ki en kano kano ka ong shitom wa ki dei ban buh khamtam ki ang duwai kaba nyngkong eh. Bad ki da aiti bad ki da duwai na bynta U Blei ba nga la dih rap ba kin ngeit bad ki joi ong koit ong khiah. Te don bok phi wa phi dei ban joi ong koit ong khiah. La khublei shibun ma ba dang phi la ïarap sngewbha ïa nga. Kine naduh por ba dang shi bnai shiteng na lum haduh kata la 10 bnai. La shu ïarap ïa nga khamtam ïa ong put lad. Nga phi la ïarap lem mo. Ka buk phi la ei. Te shu buh tat ki ong duwai mo ba U Blei un ai ka met koit ba khiah ïa phi ba phi nang lah ban leh bha ne khmat ïa kiwei ruh te ban shim jynjar na nga. Te nan ba nga la ïarap nga sngewkmen eh ba phi la jok ka ong koit ong khiah. Te to buh bad ki ong duwai miet bad sngi na bynta nangne ha khmat ba U Blei un ai ong koit ong khiah khamtam ïa kine ki khon ba phi en saw ngut. Te tat kine nga wa nga en ïa re ban ai ïa phi. Ïa masa pun thied khon ong donkam ha ïing ai sa ïoh hano ai ki bra tat shu blai sngi tat shu ïa sa. Hai masa thied khon ïa ha ïing. Shibun ïa ba dang ni si chapran ïa ki da leh mno mo kata shu ïarap ïa. Ta lia re ta ta en ba tat chat tat khlaiñ chi wa chi la sngewkmen la bad baroh. Ki briew ki donkam ong koit ong khiah khamtam eh namar lada en ka ong koit ong khiah ka ong bla ong sngi wa chi mai lah ban dih bla dih sngi bad khamtam kaba nyngkong eh lada chi chait chi khlaiñ chi lah ban jok ai nguh ïa U Blei ba chi lah ban shakri ïa U Blei khamtam kata ba U Blei un isynei ban ong tip.